Ka jing khut jing suba ka dok don kadai ka jing long jong pi marwei Henry kala ban pen yo nong pat ya ki parlok ki bobon balang ki bodon saudong jong pi parlok ngai kublai pi iwei ki parlok ki ba jupet bat baju kersan ya kadai ka channel jonga mentaga kenti ngawan ra sepi ya ka jing pentip ka balong kham kerki bangi layo bantam ya ka wei ka driving license jong iba bijoy kharmuti nastan jip hajan dukan rong mar persya bat ka stan taxi mau prem ha ka arku artering mentau benai me te gane ka license ka don ya ka kerteng jong uba bijoy kharmuti bat gane ka license ka de ka bandang trekam hadu ka arpu terik benai bapra ar hajar lai pusau bat la kerparu ya ki bade try pila banwan sim da ka ba pikol how ni unembar Riu kendai not kena kendai sau pra ar nyusan Sengap sasin ngan ong biang Riu kendai not kena kendai sau pra ar nyusan Bat lakar padru ya pi baro parlok parajor ki parado para senam Makin share lang ya gani ke video Kat hadu ban napoi Hai badai try Hai iba bijoy kharmuti Bat ngakar pad biang ya pi ki parlok sasin Bapin long ki basbun Ban share ya kinu ki video Ki badai ki badon kam Kenang bagi try kila ban yo biang ya la ki jong ki jingnon kam kum ki kot kisla lane ladai kinu ki tiar kublai sibun kublai si jarngu ya ka jing sbun jong pi